Mentah handai tarik unai wiang arhajar arpuar keseng Nyautrap Integrated Territorial Organization Riboy District Klador Khas hak Additional Deputy Commissioner Kong B Rani ka Riboy District halor ka jingmi ki kerteng nong tray rengai bat ki bami arkam ha District Medical and Health Officer Riboy District. Itu ba nilayo na ka DMHO no ka office DMHO hapo Riboy ba kidon kita ki kerteng rengai ki bami ar kerteng ba kidon ru gitu ki kita ki priu ki ba la banyo menteri arpus maka kawe ka kerteng hadin mengilawan ba men ne ka sngim stem ki nakaliang jong ki bateri ka officiating kilawan man kendu ingi ngilayo banyakan barki ba kim simdon kata kajing tip ai halor jong kata ba kinyo ya kata ka bahak tulop ka jongki haka arbenta tena kaliang jongiru abang ila yakren barki niyo snow baka don kabun ka jing na kaliang ka jongki ba kila don gi bla tre kumba arphusnem ki ba sansnem ki ba khatsansnem kimyo kidon pada kiba suwan menteri tang pedeng arbanai lai banai kila yo e kapus regular dia nakaliang jongi hi mentak sengi lawan bu ya kador khas ha po DC office bat ha po DSP office bat ha kumjuru ka dor khas lawan bu mentah ha po DMHO jong Riboy hadian mangila yo banya kren halor jang kini ki bro ki bala ngila penmi kerteng henen gasngi ba kimdon ya kata ka jingtip halor jang kata tengila mentak ngir ngi pensyai ni pensyai halor jang ki ba ki gemyo ya kata ka ki kimdon jingtip ai ru ba kami ka kerteng ka jongki te ka de ka jingtri torti ka nakaliang jong ka office ban penmi kerteng ka jongki te nakaliang ka jongi layo na distiru ba yit benya ben pej benya alor jong kani ka jing 330 jong ka department jong ka health department Riboy bat ni nakaliang jongi ka seng rongi kentu ba kila ta kidon kipus kibalai kin ai ya ki samla jong ka tem Riboy nang ba kata ka jing yo jong ki kalong ka bamentoi na benta kibam dan kam dan jam bangi kenturu ya ka office jong ka health department ka DMHO Riboy bakan simkhia halor kani bakan penbej igi ke bak dan ya ka jingduna ngibu ru ya ka por sitayo ngibu bakadi ban le kloy no khang ba kamlong ka bayat bej